Kawai nga ko aman pumna lamba kani ka ji kendo bati ba ngala tikna mga mile no ya ka MLA election na kani ka konstitusi setengah. Kajo ko por nga ko aman ba ngala poi la jan wan lagi snong kani ka konstitusi. Don ki beri boong ba yele election unum wan kambas ke bani kendo Andre jisha antara live nan lenter ngala wan hamman le kisnong hawan ni kendong kisnong kidon ki ying ni kisnong be ngala pilot hamman le ki ying jong ki kisnong te ban ong hi bangan ni le kamde ka ba shisha ngam yele be but ka i ba ka jing ya junti jonga i ki pru ki tum ba ka ne ko konsensi kalanti ka sengking ni le ki thain border jong ka India ban Bangladesh ado kanu ka jing sadin gibreu deka surok banle chapo ki thain biate chi suner kanu ka jing sadin jo gibreu te la dang apoy ka thong banong kong yang ada ban page kare ya ka nanti ka sangking bat kunjur ban page gibreu ka baduk ban page keling-keling ki nongrep la de hari thain riwar ki nongrep kwai nongrep tempo kanu ka jing jar jong ki policy jong ka sarkar dani benefit ki barab bariang barab kuban dani ka bahno no benta bi kirap kini ki thain sumer ne ki thain no ki thain kanu ka jing jar jong ki barab sansar namta ki to ki badon ki thain biate ki barab ki forest area ke jing syak pendik ki forest officials wadla ka ain ka lapas bali ki to ki badon po reserve forest ki la pantri ka kam ki syak pendik Kani kene baro kani konsensi kene kawai konsensi ke bahet tam apa Meghalaya in terms of area. Kermen ba lada apa ya kecing job dan pej kecing cuki beliau. Kawai kene kecing yuduyong ini iba kumbalong menta yuduyong di ujongi kamtam deke ilaka setengah ilaka sungai ilaka napo kat ba hapsiu pat cepok sekretariat de kilak meni kidang ong ki kena ba treduyong ki ong ba hapsiu kendai pesan hajar ke citrok tanah pok Meghalaya lai ko hajar pok Asam temut uduyang ujongi kepisang hapsiu almost lai hajar ke citon tang bekidon ke bor sarkar bekidon uniform kata kadi kajing syak pendik jong ki beri homni kajing ile election jong ban e ke kamampi ban yele ke MLA kamde ke pasuk ban rai ngaru masih jing ndring pekat pa dan ngabiang menga dan ngabiang tang kato kani ki kun ki jangan mentoy ki jing im na i bangalawan sepo ndarwan ngalalu ruying sepo ndarwan ngalawan hasutnya mopala bat kumjuro hatlo ada terki kaba isi jare di ke kop factory jing sisa nila ban penggunai ke dem dan ibu ki mesin ki babiang dan idon ki policy ki babiang te mentawat ki sok ki ba syayok sok babang napo ndarwan ni ndarwan ban ni snong mopala bat kumtater ter pin menta ki yaplut ki kse ki badon sejan ki ko factory ki yaplut kene baro kade ke failure na kalian ka sarkar la sim sa kulmar na kito ki bapan license lagi besna ko babon kide ki ban kide ki kaya ki bawan na keling kisna ki traisnong ki susah kerteng kimtip ki kabahan kemiat ki ramba snong ki su INOC kulmar ngala kendo bon ki ramba snong ki ong hiba kimpoi perkat bahkan seni hodo kan ne te kawai la dengi poi ka bon ki ban correct ne ban penbahaya kan ne kom ki badai ban penduk ki de benduk no ki de ba bayok ki ban pembiang no ki kot kisla ban penbiang no ki mesin ban penbiang no aku no perkom na so tenat hila da dewan ki industries ki factories akan dikatain jongi ndre kamde pat ada cost jong ki bru dan ni kamde pat akan cencar jong ki bru jaka bangin imlang ndre pin menta tamban tiaw ki don ki snong ki bomla ron markasma katang kitang menmit kene kawai punya perkat pa aku ginong mikmat bat kene ka failure jong kene ka sarkar kamtam ne kalian jong ga ruling but UDP but NPP babat industries dari di NPP te ki batang pan yok pisah namta ka kam ka jongki kan bah ka kam jongki ki plai kelmar ki perkat ya ka koi ke kia ki perkat ka bah ka met jongki snong na kermen ma ki pai ba ki sno tho e kane ngin ni trelang bat ki pai ba na por